Ni kedai Bati CTV. Bat pidang pet yaki kubor paman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat bidor. Laingut kinong hikai kibehikai haki laitri ki school ki bahap hapo Port Usam jong ka Southwest Khasi Hills District ki bukantup ya ka Maurab Day LP School ka badan hakasnong Maurab ka Banri Kenti LP School ka badan hakasnong Wasej bat ka Lamlenti LP School ka badan hakasnong Penden Soksaw kila sya weng kamno haki bor penyat jong kini ki school bala keno ru bagi bor penyat school kila thung bujlipan dala ki bahayeng hasem lajong hadin bala weng kam yikini ki laingun Vice President Jongka All Meghalaya SSA School Teacher Association Southwest Khasi Hills District uba KD Wanyang hakajingi keren bat kapati CTV hakan riuterik ubnai risau arajar arpho ulai tho begini ki langut kila sya wengkam nado usnem arajar khatnyo bat hadin kajing ujor jongka seng kala ujor yakani kajing jia shiki bor sarkar bantu kular lem halor kani nadu usnem arajar khatnyo nilalap mba katuk ki nohikai ha kilai tili ki school kila syaweng no naka yudais baki ki hikai bat kita ki school kedeka jongka Maurab de LP school Maurab bat jongka Banri Kenti LP school Wasej kumjuru jongka Lamlenti LP school Penden Usau bat kini kino hikai kila hikai na tu ki por ki bladep kamtam ngan keren suai kan ka wei ha ka bai debet kan ka order ka bangilap ya ki jeng syaweng kam no jongki hadin bangilap na kalian jongi ka association ngilai bani kundu ya BMC kumjuru ya kondisi hadin kata na kalian jong ka office kala sim kamar dor da ka babtha ya baro ki school om tang ya kini ki school ndrei namar katu kan ki school hiru ki weng no ikino hikai house name ar ngilap house name ar jar khasan khan riu ngilap ba kino hikai ki dangne ki kerteng ndre hau ar jar khan riu khan yeu ki weng no da ka bujri no de ki kerteng jong ki bahai ngasem le jong kane kala pen slosi na ka liang jong ki to kino hikai kamtam kumjur na ka liang jong ka association padadin kane na ka liang jong UDMC ulai sim ka order da ka ba ubthai ki MC baro ban ong ba kitu kinoi kai ki badon ha ka yudais jong snem arjar khasan khan riu ki deiban dei kiju jong snem khat riu khanyo mat kan ni ka de ka order ka bana kalian jong DMC ulai sim khia hanrei ka ba penlong yaki SMC ka long ba haduk menta kim pat sim la ko mo ai ya ka jong thai jong u shu ha ka bai dei bat kan ni ka Maurab de LP school kaba pensmusi yang hi kalong ba ngiyo I ndang lalap ya kan ka jingsi sha nakaliang jong ka SMC ka kiong ba ka dayalin sila nohi kai jong kan ka Maurab de LP school Maurab ka datang ka office titsha hendre ka ba pensmusi kalong ba ngilap nadu ki yudais ka don lada ka datang ka office titsha kin mlaban pendrong ha ki yudais hendrei ka pla kolong bang I hang ne nadu usnem ar hajar khandai jong benai Julai kala yo ya kutolok lembakan UC ter hadu usnem ar hajar khandriu jong benai me kingi don ke jing pisam ta hang neru hadu benai me kim ong AA sepang kata hendrei ka pla ki kolong ba hadin pade kila shuweng no I naka yudais mat haba ki weng ki yaka naka yudais pade ki thung no da ki weipat ki no hikai mat kata kalong ki penrung ka yudais da ka nika mati ba pla anja yu ne ngam itu marka ka kalungkot kan ka keteng ngan su ambet mati pla hau arja khat henriu khat nyeu nang ta jong khat nyeu khat pra mat hau bat kumta hendrei ka ba pla kalong I bahang ne padeki ai ka appointment letter ndai yu weipat ki ai appointment ida weipat utau de John Comfort Carlindo hendrei bat ya ka appointment letter jong u kel ai nadu ka 3 Februari aljar khatlai
Henry no hikai ngan tu bau dah hikai tang ha ka senam arja kan ni nandu bas dang hadu katu kitu senam baladap bat ka basusi yang i kalong ba kine ki SMC imat ba ka de tang na ka benta ka jing mentoi simet jongki na ka benta ka jing mentoi jong ubril le jong yongki ki thomi ya jon komfort bat ha kitu kisnem udang le kelas ila de umpat sima umpat wan ban join school ndre na kalian jongki ki omba wan join ude ma no kai wapora na kalian jongi ka association ni pendrem curi kene ka SMC kai la dalong ka bala na kalian joki kin sob haban penbek no kenya kene namar na kalian jong kumbang la kren tan na kalian jong DMC ru ulap tha ki bakin thong no kat kum kene ka order ka ni yo na te shushu ngan syukut no tang ta namar mendot ka mandapun tin ya ka bai debat kane te shushu ha ka bai debat kane ka wepat ka school jong ka bandri kenti LP school wa se pade kane ka shushu kane pade ki ai dau ba kane ka no hikai ka shito ki saweng no ya kane ka no hikai ya kane ka no hikai te ka ba phla ka long ba kane ka school ha ka por ba na ka liang jong DMC u khot ye ki baro liang ha ka arpa artrik September ajar kan yo kane kadon te na kalian jo usketri jong kane MC ulada menjur ya kane ka oda baya kane ka kam on sa sop no on sa pendep no sa ya kren no bantung biang i henry hadu menta umpat le ai henry pose u aidau ba na kalian jong ka school ma ba kane ka yes full joy thongni ka sitom uthong penbanda ukun la jong of nam arjar kan riu kat kum ka yudai ngi henry ha kane ka por ni don ga jing penisa unang le kelas ile de te lada ka kapasitom uthong da ukun uba dang le school katakan ya hap kam ya hap dalai le ru em te nakalian na nolor nang ta ngi ya ka ordaru ka jonjong ka dei haus nam arjar kan riu kat kum ka ordar kat kum ka apon ayu henry uai pade ya ko ordar jong ha usnem hajar chipel why usnem arjar chipel kene ka long ka ka ba la shuyu roi ya ka long briman briu jong ki nong hikai nama kata na kalian jungi ka usion ngat ni kentujur ya kene ka SMC pa dalam kapala kolong baki dari ban penbek nak mardor iya kan namar ba kan kala shu sateng na tu usnem arjar kan yo ngi iya me wayo bante lang lengdok marsilong hau iya kan ko dan lu skotrik arjar speo henry ka joining pade ho arjar kan riu kan kalau kalong ka ba pensosi om tangi kitu kino hikai henry ka imlang salang kum jo hi tenal na kalian jongi ni kentu iya kan ka skol i kenturu ya ka office yang DMC ba kin sim kia ya kana benta nang ba kino hikai ki bala hikai nadu ki por ki ba laslam ki nda ka tulok ka barit ndre nda kala kam he pade na kalian joki ki try school ki thun bet nda ki khon la jong nda ki ba hayi ngasem la jong te kani ka benta kalong ka ba adu kata nda ka benta jong ikum kino hikai la da jia ka kilong kum la ka sorkar ka aibor ya ki kin yaile na ka por sha ka te mentangi ya poino sha kalamti LP school penden musau haka ba ya dai bat kan ne pate kan le ki kendrung kenram ki ba bun pha bun serta pha haka ni ka lamti LP school penden am sorele na lor ba ki jubab jong ki kilong ki ba khoru khora kilong ki ba kelan cisin ki ong da kumwei cisin ki ong da kumwei kan ne ka long ka penang amat ka pen pisai yang ki association jongan ka Southwest Kesehil District Mokrat Barakawai namar bana du wa arjar kan yo ngilayai am na ka por ba kineki SMC kin penbena dai tang kata ngilalai ban yo kenduru na kalian jongi ke SMC yo chairman jongan ka skol ban na kalian chairman udon hang ne selong ngilai kenduru ka tu general secretary jongi mentau udon ka jing pang sistem yo kayak ngak ban bat ni hang ka por tina kalian chairman baya kan ka benta na kalian ju unsa kren hau haka SMC ba un pensngeu bangin yo ya kan penbenda andre ka pala kalong ba kim simala ya kan pendek je kan te
nakaliang jungi kaisun kumba laong kaju ketika ka order kaju ketika order ka ba nakaliang jung DMC ulai how to usnem arjar khan riu khan niu play order chekiru ba kitu kinoi kai ki bala sha weng na hu arjar khat sang khan riu ki dei bande ki ju kinoi kai jong u khan riu khan niu ke kan ru ki order kala ladon juru ki la khat ru ka compromise ya kiru haka artrik September arjar khat khandai bat nakalian jong kenika MC ru ki ong ba tang haka bor la jong kim ma man sopi kenika kam oi ka dei tenre ki dei ban sop ya kenika problem ringkat bat ke SMC hi berkoi om dei tang kata nakalian jong ye constitution ru ngilapun ye i ba ong tang haka bor la de ngamla ngin saya penbaik ringkat bat ke SMC mereka ba pla kalong ba nakalian jong kenika SMC nalor ba kenika no hikai kadei ka teacher representative house nam arjar khandriu jong nam arjar khandriu kadang deka teacher representative kaba pla kalong ba kineki SMC khamta musketri uthung no be da kun jo house nam arjar khat sa te khane kalong ka ek ka bom na lo namar house jar khat sa ngani thui pi ni don ji pin sha ki kot kisla dang lek school dang lek class dang lek sekela ban le bagdet ye kun jo andre ko yegi wei pe ki noi kai blai kai slam pare ki ong ba ki dei tang ka office teacher kham tam kani kanoi kai kalai kai nadu u arjar khandai now house nam arjar khandai tang kanoi kai ki shuwe ki khot ki yaka andre ho arjar khat wei pede ki la thung ka kum ka teacher ba pura kat kum ka jing ekren dak ketin kum ki ong bangim don order ra ye ban ai ka tu ka teacher representative ru kala dei ka order ka tu ka yudash ru kala dei ka order te ka kalong kumta ban kaliang jong u DMC ngani tu ipi ba ulap tha ulap kren ni ru ke SMC ba kane ka ban simbok waniang kade ka teacher representative te kalong is irrational to terminate the teacher representative from the teacher list andre nakaliang jo ki kisna nakaliang jo DMC u ai bian lajing thop remind biang umre tang kata u remind biang namari kanika order why how artrik mat arjar khat khandai u remind biang how art khandai trik mat arjar khat khandai shu nakalian yu SMC ka jubab kai dak bo om kumne ngan chupule tang ya ki point I kompan sembok wan yang ila longteng inoi kai hakalaman tiskol penden umsaw hakis nem ki baman shiwa bat ila rungru kum idikot hakalis jong ka managing committee bat hadin ka to kene por la pensange noi bat kat kum ka jing yo I jong I kan umkta I wadla imde shu inoi kai ru namar nyemla shu ban penrung I kum inoi kai hakalam di LP school penden umsaw shushu nakaliang jong DMC ai yang igre ko orda baka jubab jong pi ka cafe you fail to submit the required document henry nakaliang jong ki snap la ka snap da ka baki jubab da ka ne ka wepan snap ka ne ong pade ong ha ka be dai ba ka jing bom rung shu jo iban sembok wan yang hakalam ti school ko kumba pen pam swa klem don ka jing batai ba shai kumta la yai ni u yegi no hikai na ka por sha ka por ban ong la bud I procedure ne klem bud I procedure ba iban sembok I klem rung shu ha kalam ti school penen saw daytime office UDMC bakan pen saya kata ban nakaliang office DMC apa kim la ban coba nakaliang yo kondisi pe kene ka pada ni don ko orda nakaliang yo ko kondisi lema ka jing ngolam yangi ka association lema ka jing ngolam ini ya itu no kai I kom ban sembok wania ha to ko pori dang de I kom ai lalu mentai la de no IDC jong ka is kasihir ni sngoban ai ka buram nak mentajuk irup nomor ba ilasin kia bat la bataru UDMC ba ban tha ya ke SMC ban thungno namar ba kakta ya ka lombriu man briu jong kino hikai bat ka penjab buram ru ya ka SMC bakin shuwen klem daw ki shuwen ndrei nakaliang UDMC ru ul ai bakin thungno ndrei nakaliang juga nek SMC kisngap la kasngap da ki ba da ka baki ai ya ka jubab da ka baki ai ya kan ka jubab da ka ba ai kan ke jubab ngai mat kan kala de la tho damano re mano om de shu tang u ayu nang ta nang hang de wong ye kan ke point nei wong de point wong de ne ka number saw kan ke point
the name of SMT Ban Shem Bok Wan Yang was wrong entered in UDAIS during 2014-2016 without the knowledge of the school managing committee. Monobatip kamtip secretary chairman monobasai ki kot kisla dai mengi association dai ki nohikai kamla ban kata tang switzerland ya ka baki ki skren tang nak menta ka jimentai sibet jongki nak menta jimentai sibet jongki dai tang kata iong biang hangne kai hagan ka point number ban rio ba i ban Shem Bok Wan Yang la extend haluti up to 28 September 2017, after which she discontinued saving the school without any invitation to the school managing committee. Henry kumbang la debat time menta ba kile itu bangila deban ngila deban pensange hakan ke city kala jubab Henry hangne pada kikren da kumwai kikren tudong kikren klik ti kumno ngila ban nge ye ke bakum kineki nong pania school nolol ki de gibriu ki badan burong ki badan okor ki haka kisha ki deban ya lam ye kalenti ka babek ki ba khoi ba suba na kam taban pen iya ke nuksa ke bohani ke long din mandin hari na kaliang jong ni SMC ki briu ki badan burong ki de ki nong tre soka ki de ki raudun burong andre ki ong pan iya kan ka kam hang ni ka point the one the managing committee did not terminate the service of SMT Ban Shem Bok Wan Yang Henry kalachu sangat nak lajang kami kalachu olong automatically ba kamuan syu sekolah lagi jumpa ku bening kong kile dep ai dai tang kata nakaliang jong ikong Ban Shem Bok ru kala tho haka office jong DMC ba ila pensengat no yang sungai ban ai kono order ban tha ki bakin thumbiang ki don ki kot Islam taru tamar sun pensengat kala ya thu no yaki nama ba kating na ban lecture school ba kila pensengat kai kiting nama ba kadai tang kari kentai nama kata nakaliang jong i kala pentip check office DMC nakaliang jong ki pade hadu menta kimpat ngap bat kimpat le roem shushu ka ba phla kalong ne thu ya phi hang ne ka khobor lema kane khobor kalong ba na kaliang jong kane SMC ha usnem haganeka legal notice ha usnem arjar khatwe yong ba ki ong no ong ba ikong Ban Shem Bok Wan Yang ilong tang ka offset na ka offset cha na kam ta ka we ka post henry hadin ka to kanela la pensang la extend ya ka duty jongka na kam ta we uno hikai henry hadin ka to kene por pede kala yo no dak we pat ka ban hikai ka school chak we pat ka school ano dar school te singjo henry hangno ka ta school baka kala jikai hato ka kim lam le kidai ban pensyai hangno ka school ka baka kala jikai kidai ban pensyai henry hangneng i syai kedar ba ki shule dan bor namar ba kadai ka rikuntai namar kadai ka nohikai ka baduk basuk dai halo kan ka norim mana kalian jong ni kum ka arjun ni da penrem curi ki bakin pendai nokloi kumala batha ka kondisi kumala batha dau DMC bakin kan ken thum no ya i kum keni kai rei lem kum ta kalong ba na kalian jungi habangila mi shaki lat pathai ku bor ne nginam la shu ban sngap namar nadu snam ar hajar khatnio habangila la balaw ngi te na kalian jungi ni kerpat dia kene ka SMC bakin sobha ban dia penbet no mador ringkat bat ka office nyong DMC ba ban penbet no ya kini ki namar ba kalong ka ka jing penjak burong om tang nak menta juki wat yak imlang sa langru ka penjak burong namar ki thung yo khun nyong kumbang la de batai yaki school SSA ka jinsha ka dei ki SMC ban appoint ka dei ka jinsha ban appoint da ka SMC henry haba kila thung pade lagi kimdon order kimdon ya ka appointment order ru haba kila thung kila penrung haki UDAIS kila penrung haki kamtam kanele kala de katisha representative hi kumbala batai da UDMC ba laban wen ten marba nakalian jongi ki SSS school ngam kamde tang ki kimdon ya ka appointment order
Hak insya ulah dapat penkrel nadu usna marja kat way ki ko ardal baro ande nak liang US sekretari kalomba usu uang dak basut penduk no kenya ko ardal ki nama ba ubu ba chala de ubu ba chala halade ya kitu appointment jam kita ni kai baro Andre hanu usna marja kat ndriu kan yo pade ni lap kalomba nak liang office kapan ya appointment ada baro But de halo kata kan rimba nyelap ba ndala lepan pade wong ba nak liang jong ka noi kai kai tu ba wong ba la de pen biang rot ye fin na dong sedong tem kuslai su ma pi te kam lele kam non jing re ba plak long ye ki wek wek de ki tu ordar bala de ailang wai te ya ka pade ai su re nyelap pen ban ba la wen no ye keten nyoi ban terminat di noi kai klem ki daw ki ba biang num la bani kai la ka de SMC la ne na ka office jong DMC na kalian ga jong ka SMC la da kinoi kai kila kim trei bhang shubum no la ne ki la ka bomon la ne ki resign no ki haban pentip sha ka office jong DMC Komandang DMC ulah DMC ulah ban thung no la ne kila ban khot ye ka mental le kila haban khot ye ka leta na ka menta ban khot application ye kinoi kai Hindi na kaliang yung kimot kaposay ba kita ba siyali. Hindi na kaliang yung DMC pi ba upan ka ya balay piwen. Pipa awan ra iki prosedur. Ki dokumen baru ki dokumen. Suwa ba 15 minit ya kino hikai. Klaim da yo jingbit kamtam na kanu hikai. Kala de ban ai ka resign letter. But ringkat pakai jing pentip DMC usa recommend ya kata. But ilak ban wen ya kata. Andre klaim resign. Ha ki jing shan na ban wen. Mutaka. Yakini ni bomban se kumangalaong. Bomban se ni haban. Ya kenduk wat dia minister jong ka education ni haban ya kenduk. Ya ka office ni haban ya kenduk. But kamtam ni kong ang THK jong ka Southwest jong ka Southwest ka sia district jong jong mongkolwat. Ngai mat ba ka jingsuki jong une DMC jong namar udetang in charge. Udetang BMC. Dua BMC hapan insya lang ya barok kituki department nadu SDSEO nadu DSEO nadu DMC kumta imat ba kasasuki kene kakam imat ba umla syuban kobar tamarwe tinakali yang jungi kol sendro ngi kerpat kenya kas orkar ba dalong kawala ban tung na dau DMC ba pura ken ba unyo ban kmi ban pek ya kine ki kendum kendam ki badan ha ka district ka jungi Namar bangi yo ne DMC in chat jungi mentai mat ba umnut te ban semi kan kono karai umnut ban semi kan kono karai namar imat ba udai tam insat te nyim simla don kata kamen sim nyoba jing pendrem ya i namar ba imat ba kaladon ka kalabun parat ki kam ki ba ubat mulai syuban pendep wala na kalian jo ka kondisi ha ka por ba dang don ikong ai lalo ru kala batai uban lek mta ka kam speed ka kam speed ka kam namar ba imat ba ubun kam palat tamar we